iro itrai se sin pat ngai kble pi baro a kerteng ke badan bor ke jong trai te kemba shibun bha ki request ki bangala yo ba kong ngim pat nang re watang manduwai ru te mentaru ngan hi kai ye pi banduwai ha ba pi ki men step bat om dei tang banga hi kai ye pi ru ha ka ju ke por ngan duwai nat ka man sim hi bau bleun yo bandan rengkat bat nga ha ka ni ke jing duwai om dei re tang banga shupen i ye pi han reng ada duwai hi ru ba ka jing duwai junga kan kiu stat ha mat jong ble namar ba Yaktin ke jong ublay ha ka ju ko por hi ko ong ba ngin duwai ha ka bari han re ha ka ju ko por hi ka kti ke jong ublay ko ong ha ba don manu ba keli jing keli ha ba don manu ba kwa jing rap ngi ha ba ni rap te kan ne kam de ka lat ka ba nga putu roi ne kam de ka lat ka ba ngale nakadaw jong kanu ka benta han re ka daw ko long bet bangan pen i pi kanuk saken kumno ba pen duwai ba pen yo jing mot te jing duwai ho oi ka de ban mi be na du ka do nuot jongi tang ba kani ka de tang kanuk sa ba pen pat yan nang onda pila nang pat ne em pila puli bible shibun pila nang pim dan kam shu re ban pet i ki ji kai hen re ha badang sedang pat te hab don hi em kinong ya rap ki sai lam lenti te ko mangaru menchuang am nang re te ngap ki Jingduwai gospel te leng ba ki Jingduwai gospel nga senang banduwai leng ba ki Jingduwai gospel nga senang pen man chakri utrai te kemot ngidon kam ba hi ken ha badang sedang ka jing chakri te kumba phila ya request hibon ki ja Jingduwai ki ba pher te ngan ya le banwan ra ba kan long ka jing kurku ya pi ki baju ngap nakaneka channel te to ni le lang ha ka Jingduwai ha ba pi ki men step sa duwai ya kan ka Jingduwai ai ngu email blay ko pa jungi ubahap neng namar melong blay pa bahakin ko pa pi e chunga nga alot ka burom sheme ken ko pa pi e chunga ngalayo biang atrai krat e ni ka step atrai krat namar kare ke jing baha ka jome ken ko pa pi e chunga pat haba melabu inga ka ni ka perthai bangandang ring men bat penhiar men sim ken ko pa pi e chunga ngaru ngaduwai atrai kra ban ai boring atrai kra bangan la ban im na da kerteng ka bakhoi ka ban bor ka jome ken ko pa wat sha enga atrai kra ha ka ni ka sngi atrai kra bangan bakla na ka jiya lenti ka jonga ken ko pa ba e chunga namar bangadang long tang ka breu ken ko pa ba e chunga bon sen ha bangalat mu atrai kra ban ya ha ka lenti ka pate hen re bon sen atrai kra nga bakla lenti ken ko pa hen re nga duwai da ka men sim baro pada ka don baro kumbaga tien ka jome ka ong suk kita ki batangan ki basliang ya ka hok bat on sependap tingaru ngasliang atrai kraban le kamon ka bakhoi ka jome namada ka bor ka jonga hi ngatip ha banganam la atrai kra bangan yat ha kamon ka jome ken ko pa bi e chunga han reda ka bor ka jome ken ko pa bi e chunga ma me hi men perla ya nga bangan la ban yat atrai kra baro hi sngi ha kamon ka jome klem de pen sngo si e me ken ko pa bi e chunga bat au ble bi e chunga la danga pakla hang ne hang tai to pen kendo ha pa ka donu ka jonga atrai kra bangan yo ban kla ka bamut ken ko pa bi chunga ban nom ai ken ko pa be e chunga ba kata ka sngi kan chu sep no lem rang ala yo ban pen bet yala ka jong ka jing em ken ko pa be e chunga try kan ka sngi boro hi sngi atrai kra ha bangan le ke e ba ro to ai ngan le da kata ka mon atrai kra da kata ka jing sngo tenat da kata ka jing sngo kumen da kata ka jing sngo ku luit ka man sim atrai kra klem ko no ka jing knyum ken ko pa be e chunga han re da ka jing kumen da ka jing it kam ki ti ki jonga ba ro ha ki ti ki ba khoi ki jome da ka jing it atrai kra ka bas dang jo ka sngi ha ki ti ki ba khoi ki jong me atrai kanan ji super quarter chunga ya rap ma me ken ko pa be e chunga ha ka jing ya lenti atrai kana usuetan ubashu up thap da kumno ban yo atrai kana ban pen thot atrai kana ya ka sngi hi baro hi sngi ban pen flop ya ka sngi baro hi sngi ban pen wan kano ka daw ban long ka e ka ba ngan feel hak mat jome ken ko pa ba e chunga han re la da me men do ren kat pat nga ba la da me ai boring nga ba ngaru ngan pelejing mot ngan ya adkar ngan le adkar ken ko pa ba e chunga ba me ru man ya rap ye nga atrai kana ba ngan nam le ka e ka ban pen sngo si e me ken ko pa ba e chunga au play ba e chunga men do ren kat atrai kana ba nga mi na yeng atrai kana ha ba nga wan rung pat che yeng atrai kana ma me men da men ker men ri men sumar ken ko pa ba e chunga wat ai atrai kana ba ka
bor jong kamariang kan la atrai kra ban pensniu atrai kanan yanga atrai kra lamne kita kan ko pa be e chunga ki badai ban yat ban yang ha kalanti ka singkeng kan ko pa be e chunga ngaduai kan ko pa be e chunga mamehi atrai kra man doreng kat kan ko pa be e chunga man pelat atrai kra na kinu ki jingja ki pasniu paro kan ko pa be e chunga trai be e chunga shu ai ti kan ka sngi ha ki sang ti ki ba khu ki jome atrai kran wen ka masim sngo sarong baro atrai kra han renga du wai ba men ai boring nga bangan laban em ka jing em ka pas ngaurit atrai kra na mar ka jing ngaurit ka laban ai nga atrai kra ha ni ka sngi ba kan long ka sngi ka ba job kan ko pa e chunga ba wat sha ka ni ka sngi kan shulet no atrai kra da ka panga shu pen serwa atrai kra ki kam ki ti ki jonga ha ki e atrai kra ki bom pen mentoy kan ko pa ba e chunga han re to ai ka ni ka sngi kan lek atrai kra ringkat atrai kra kita ki e atrai kra ki pa koridor ki ba ngan yo atrai kra ban pendap ha ka ni ka sngi atrai kra ba ngan namba be atrai kra onda ngala pha shedin atrai kra ka jing im ka jonga kan ko pa ba e chunga da shisha kan ko pa ba e chunga ha ki por ki sngi ki ba lek no atrai kra ngala shupen serwa ya ka por ka jonga atrai kra ha ki e ken ko pa ba e chunga ki bam mentoy ken ko pa ba e chunga han re menta ha bangala ithu ya me atrai kra e rap yanga ken ko pa ba e chunga bangan na penle no e ka sngi ka jonga ken ko pa ba e chunga ha ki e baro ngan pendan burom ya me ken ko pa ba e chunga batu penlong yanga ka breu ka jam nut ka bas ngauret atrai kra ka bala ban pai tien da ka jing jam nut ken ko pa ba e chunga klem kano ka jing ki bitar la ne klem kano ka jing krans niu ken ko pa ba e chunga han re tang man duwai atrai kra na ka benta kita atrai kra ki ba penwet ki ba penthot atrai kra dala dehi ngamla hanre da ka bor ka jome atrai kna baro kalong ka bala sngopa ka jingduwai ka shakri ka jome nak doreng kat bat ngana ka wi ka por shkoi ka por ba doreng kat atrai kra baro ki ba shakri pendan buram ka kerteng ka ba khoi ka jome wat bat kita ki bam shimla itho ya me ngatuwai ba me man doreng kat atrai kra ba hakoi pat ka sngi kin sa itho ya me ken ko pa ba e chunga yo lu me ka buram bar khoi ngapan kerteng ka ban bor tam ka jome ji supanana surat haleluya amen bat amen te kene ke jingduwai ke balingkot ha ka por men stem te kum to andang ala dep kampat ngaju shong biang ban penlut por te ketupat kemut gede ke bang beteng bon ngabeteng shi beteng kan kemut ke jingduwai junga kampat kut hira tangkat ne henrei baro kibriu ke nomla re kamta na mar kidon kibriu ki ba uble ulajit be ban shuduwai be baro hisngi te kemut ke jingduwai ru kabun kenta ken te henrei kene gede ke jingduwai ke balingkot na ka bentai ki bedang sedang ban syakri yo blai te onda pila syakri pat yo blai pishong hapo kaliru hapo donut pila duwai pila kan mau pitre kam ha office ru pila kan mau le se pitre kam ha yin ki briu ru pila kan mau man duwai kum ta kan ter te kene gede tang kan nuksa ka bang pen ep te hakapor men met ngi duwai ki jing duwai ki bakam jrong kum to kum bangi ngalaju pen iru ye pi tu ki jing duwai te kini ki de ki mat ha ta ka benta ka mun andang ala dep duwai kum ton menta te ngadang beteng te kene ngasu ai lengkot ken man long tangka nuksa ken te ubleu nang yo ban kurkhui pi te ngandang wan ra ki jing duwai ti kini ki jing duwai ki bang ai lengkot kumne tada pi yo kapor ka bakluit pat pila ban beteng lang pat ken tang ba kani ka ditang kanuksa kan sami hina ka do no jong pi onda pila syakri baha ya ublei to ublei ka jing suk unyo ban kurkhui pi ya ro itrai